If you are more than 45 years and attain menopause, pregnancy seems unbelievable, is it? But with the modern techniques of IVF, we can bring back your menstruation and the uterus can be made ready for a pregnancy with a pretty good success rate. Da gejeng sokya ke bajur lor gejeng nang kiu ki kam auria bat ki kam sniu hagalat banet umroi hagej pau trek unaitung arajar arpulai ki dekat ke hito ri boy district lembat ki dekat ke umyam circle bat ke dorbar snong pelun kilapen mi ya gejeng maham bat khang sendan giru pat ba ban yeng ban chongkai ne ban le subha lor gejeng ki flyover ke badan umyam Hagini kesini nak kalian ke hito lami kemat uba aji lendam u presiden ke Umyam Circle haga jengan lang uba M warba rang ba snong ke pelun kinong kit kam ke senggentai bat ki bor pulit ka tanat Umyam kibele shim banta ban pen khoj ya kini ke flyover ke Umyam bat ban thok sendan ki kentien ki bamana ban yele ki kam sneu ne ban dikyat halor kini ke jengkiem Uba jilen dam bakaran kene kesengi uli thu ba keseng hito kala shim kya ban le kene ke program ban pen khoj ki jabok jaban ki bitor kiat bat ki beki bai uli thu ru ba keseng ha ke jinge trailang bat ka dorbar snong pelun bat keseng kenthai lam ki pulet kala shim kya kene ke kam hadian bagi kampen triam bat ki jinge sho edat kila nang yaija na ka wei kesengi shka wei pat ha ke badang shen uladon wei usamlau beladu ela ke jingim hadian mu bela sha sho aki breo bamla ban itho ka balaja hajan kene ke jingkiang Umyam Kumta lapan mi sendan dengan jeng maham kebetung ban om syashu igriu pat ba ban yang ne lek ngobha halor kene jeng kiang flyover naduk kepor riu bejejan miet chaneng ba ladalap igito ki balek persya akan sangat ha ke jeng sya penstom kebetung Aku boleh jadi senang kami tungga senang pelun nang taruh ai boleh jadi sang hito kiba don ne bat kiba relang bat ni man kepor de hoi ngai kan ngai jaka kalong kepala clear dam hoi nakaliang ki police department ngila tre pan be yaki ngila persang pan be yaki man kami ngi don ga patrolling duty wala kataru dangi be nang ne kisu pet hadin 1 minute kin wan be yang te nalor kata ko ban kerbat ya baru kiseng badon ne ba ngin ya trelang tadi bang trelang karangi lahi ban be yakine ban light na kini ki bale snew la ne bale chaklia ki ba tikia ne hoi min sing ngim lama ban khang ki ba yang ne henre min mit nadun ru baje hadu karar baje ki don ba song ne namar ngiba wan be man kapor ngi tibai Dangi peru kim ngai thira. Takadau nga kerbat ek sengru bagin trelang bat ki police department. Jadi bapi don kata jing trelang nginla sia ban be. Ngora hi de jing sok kam sim bala dan gue ke jing jaba sa sho. Weu samarang ba te hadu don in fire ba hadu mon do no ela ba jing ke. De ngi police be don ni po ke Jakarta ma ki don ta te po de ngatai lalaki polis department kapsim kia bat ya jam sisi jorong bangi kita song tong akan ni kedong ketan inyo jing ya inyo song sai te sakawai kita ke kerpat ka ya kibor ki bahalor ba adalong kepala ti ngila kwa man yo CCTV ini ka takini ki jaka ba bagi bagi ni kinong shun kinong bagi ni ki virus ni kinong yo lat bagi betie bersbet ya kita jak jinglet ingwat lagi besi yang dikene jiwa tungi dong song sa ji dong song sno hari ka than area hi bro koi teng ngina ka seng thai jo kan ka snong pelun idap ka jing snu kia sisa habang yo I ya kan ka jaga ko ka snong tungi ka badap tang na jabo jaban babun jing pen jabo jaban ki jagria ba nimla ban batai han ka jaga pen jabo bat kunjuru nami seng thai jo ka snong juan barabor bangin security ya kan ka jaga inrai
tang mengi na kaliang jongi ka sengan thai ngimla bangin tang na kaliang jongi te ngi don kam ka jing trelang ru apeng ci seng halang bat police department ru na banta ka jing bha ka jing miat ka jing ku jing suba ban laj na gino gino ke jing sneu ki jing kam kon ba pen i jab ba i pen i pen isi ya ka jing im jong ka jaj ban ke jongi ru kham tam ka ni ka jaka ka badap da ki ka jaka ka ba itanat ni pe jane ka ba kham ta badon ka ni ka snong jongi ban kring rumah ki toris ya di ki doris ki bawan na cabar kin wan ki jengkai kin pekai kan ka jaka jongi ada kan ka jaka ka dap kan ni ta ki dia jabo jaban ada ngi thangi kini ki nyut ki nyeru kan mi ka trem kan penjabo ka ka polisian ru ka bangyong te ka ta ya ka jingpa jingkhia jongi ru te na ta ka da kan ka por long kerpat bada ka jing te lang jongi ban lai nya kino no ki jing sni ki ban dia nang ne sakmat apdeng yang kajaj beri ko jongi ane hasni hasnong athang di tepat ka jing trelang apdeng jong ki seng halang tani ka snong bat ka police department ba hanang bangin pelai bangin kentiu ru ya ka im liang ka salang kajaj beri jongi hasnong athau bada kari